Sunday School. Nga ai U Blei pi baro haka kerteng ka bathiang tam jong try jong Jesus Christ. Mentang singi kalong ka singi ka bakar pang namar ngiyo ban syakri lang ya u. Bat nga men bahaba mentang singi nga don iwe parlok jonga iba kerteng ising iban yarap yang nga. Tamba ngam tip balai Islam sing. Hai kau Mewari. Mak mo ngalak Islam kendiat day. Ngelai sing. Tamba pijak syai. Ani ngalak thaj ngadang syuwan syongkai bat u Daniel pi. U Daniel? Pimut u Daniel nak Bible? Ngas ngau tenat bahati kijing tu khana nak Bible. Kijing tu khana nak Bible ki long shisha ki bas ngau tenat deh sing. Tangba kawe ka bakam pala kalong bakini kijing tu khana ki deiru kijing ja ki bashisha. But ngidon shipon bangin kijing hikai bangiyo na kini kijing tu khana. De play as ngonem sing kijing tu khana shpang kahana. Pinya tu khana mentah syapang kahana. Sing nginya pet diwe puppet show ma. Yes. Yeah! I love puppet shows! Kani kedai kahana. Kumno. Kahana kedai kukurim jongo alkana. Hello, kumno. Kini armut ki klem la banyokku. Namar kata kahana kadap berkecing skusi. Beli pis ngusi ada. Nas ngusi namar ngam dan kun. Beli pis ngusi. Ngadan mengaruh senda jongki. Yam kedrat. Nas ngusi namar bun ki ben yang namar ngam dan kun. Manusnam kahana badu alkana ki julet syaka temple hashilu. Banduai, pan ais ngopha hakmat U Blei de kijingnya. Kahana kayam banduai hakmat U Blei. Kontra miu kandung. Ngusi, mat kandung apang kamitsim. Ngau bahatrai, ngau kijing duai jonga. Ngkerpat bamen ai ngau kun chenrang. Benyong tau kun ngin sa ai no shamir. Mat unsyong na haka temple jongmir. Rang laba lengdo ke temple U Eli uyo iya kahana wan udap da kijing lingo. Boleh labu aja, kinyo tak hilit nak saya. Kendrat, syam labu aj. Hendrenga duai U Blei, unjur babi kijing duai jonga. Tak hilit tak kabasuk bat to U Blei ki Israel un ayah pi kata bapipan. Kahana kasyanya deli U Blei. Hadin katu kat nipon, kahana kalapun bat kayu kulung. Kahana ka ai kerteng yu kun jangka de Samuel. Kabamut apa U Blei. Ani kun jangan, ani. Kena. Kahana kalale kat kumba kala kular hakamat U Blei. Hakapor bau Samuel ulakham kena kala yalam yu ushan temple pan IT yu kun jongka. Kahana kala dap da kejing songu bat keduai bat aingu yu U Blei. Samuel ulahelasan dan syakri yau dry haka temple. Ani
Kajing skau tenat kata kajing jong kahana. Kong Mewari longan keli jing keli kendian. Kali sing. Hatu ketu kajing itu khana kadai ke baja shisha. Hoi ken sing. U Samuel, Kahana, u Eli, kidai ki brio ki baju bon snam menshwa. Oh, kum tamo. Bat kumbang ong mene, kini ki jing yatu khana, ki donru, ki jing hikai ban yatu ingi. Bat kawai ka jing hikai ka bangi yo na ka jing imjong kahana kalong babaro ki brio ki shem ki jing jenjar kumba ka shem kahana. Ki jenjar lut kumju. Ki shem jenjar ba harukom. Ki don ki kemi ki pa ki jenjar namar ki khon jung ki satla. Ki don ki khon ki jenjar namar ba ki satla ki kemi ki pa. Don ki ba jenjar namar ki myo kam don ki ba pang. Oh, ngala skutu menta. Menta badon u COVID-19 ru kepen mi bon ki jing jenjar dai. Hoi ken sing ki khna ki khlung kim yo ban le che school menta kim yo ban kundu ki parlok jangki kim yo ru ban pule ki jenjar ki jing pule namar menta kin hap pule hi te bat kham tam ki jenjar ki tu ba yo pang ba yo kem yu ni jing pang uni virus COVID-19 Ni ngau si dai ba bon ba jenjar. tang bam le sing pikan mau kahana kale ayu hakpor ba ka jenjar. Hot. Kayam. Sing day tang kumta ka ktien U Blei ka thu yangi ba kahana day tang ba kayam henrei ka duai bat ka shanya teli ha U Blei. Duai mut ban keren bat U Blei dai. Hoi sing ban duai kamut ban keren bat U Blei ban ya thu ha U Blei ya ki jing jenjar jongi ban ya thu yu ya U Blei ya ka ka badon ha ka do nu jongi. Pi ong ba kahana ka duai bat shania. Ngas ngau thu haba pi ong duai. Tang ba ngam skau thu te kamut ayu shania. Okay sing pila kali bon phade ki jing kali yang ngan kali samangaya pi. Wai ni Coklat. Hehehe. Yeah. Ngatip pin ai. Yang utu. Lada pi ai ka jubab ya ka jing kali bangan kali mentang an sa ai pi new chocolate. U chocolate ulang kum no? U coklat ulang ubabang bat ubatiang ha. Te sing kum no pite ba u chocolate ubang bat u tiang haba tang ban plate ru ka ni ka plastic ngampat plate. Ngatip nama baro ki babam coklat ki ong ba ulong ubabang yummy. Te kalong kum taken sing ban shania ha U Blei kalong bangin tip ba U Blei ulong ubabha U Blei unle ke babha na benta jongi namar ki brio ha ka bible ki la ya thu engi bat ngi yo I ba kumno ki yo ki jingker khu ki babon na U Blei. Kum tamo. Kajing hikai ka baal bangi yo na kani kajing tu khana kalong bangin shania pat kamot bangin IT baro hautrai na mangi tip bo unle ke ka babaha na benta jungi te sing lada pidon jenjar kanu lani pikwa pa na U Blei pat duai ha u Kamut ban pat ai ru long ban U Blei. hoi Ke ru shisha. Ngan pan kali rulang. Barbie rulang, pan coklat, pan teddy bear, kapa pan long. sing pikan mau kahana kale komno hakapor ba U Blei ula ai pat yakaya ke ka bakapan. Hot, kahana ka ay ukhon jong kasha U Blei. Kadai kata sing di habangi pan ke na U Blei kadai na benta ka buram jong u kadai bangin ai pat u. Tingi pan ya ka jing tips ngi pan ya ka bor ba ngi la ban minot ban krekod ngi pan ya ka sap
ban rai, ban tem, ban shat, ban draw, kenang bangi la ban ai pat sha U Blei, kenang bangi la ban ai pat ka burom sha U. Oh, kum tamo. Ngal as ngau thu menta. Tika jing hikai ka balai ka bangi yo na ka jing em jong kahana kalong baladangi pan kam dei bangin sngo bhai la de henrei bangin pen sngo bha ya U Blei. De sing pilas ngau thu menta baladangi don knu nu ka jing jinjar ni kwa ni de ban duai bat shania ha U Blei. Oh, kum tamo. Dia ngan pen I kendiat mo ngakwa ban pet pi shania ne em. Ani pinle ayu. Apa sing kendiat? Ni nya, pimut ai yang ngan ya. Em. Ap Boleh pithe ka to ko Sing Oi. lada ngabu yakani ka klat ngabu lendat hakli jong pi shania bakani ko kanum hap. Em. Ni ngating ngan saji lut. Tang ba ngakwa pi ba shania. Ngan bu tang di ni kot na jurong. Ngakwa ba shania Ngat su tieng. bakani ko kanum hap na kani ka klat. Ani ngan shania ba ya pi mo. Ready sing shania. Nga shania to. Ngan bu mo. To. Ani sing besar bhai la nang menta ban shania. Ani kum tamo. Dia ladangi don ki jinjar. Ni ngi don ki bangi kwa, ni pan U Blei, ni dwai U Blei, but ni shania U Blei, kum ba shania kahana. Oh. Nga ngau thu menta. Jing start ising te, tungin ya puli lendet ko wei ka dekot na ka ktien jong U Blei. Mo sing. Hot. Kolosai ka lenong ka balai ka dekot ka bakat nyo. Ko sai ka nong ka balai ka khot ka bakhat nyo. Te ke baro ka ba pile. Te ke baro ka ba phile. Ha ka ktien la ne ha ka jing le. Ha ka ktien la ne ha ka jingle. To le ya baro. Tu le ya baro. Ha ka kerteng ujisu. Ha ka kerteng ujisu. Uba utrai. Uba utrai. Da ka ba aingo. Da ka ba aingo. Ya U Blei uba ukupa. Ya U Blei uba ukpa. Da u. Da u. Te ngakwa ban tip ba bat keli. Na pising pilas ngau thu na em kitu ki lai tili ki jing hikai ke bangi yo na ka jing em kahana. Ka baning kong. Hoi ngalas ngau thu. Ka baning kong baro ki brio ki shambon rukam ki jing janjar. Ka baar. Ni day ban duai bat shania ha U Blei. Bat ka balai. Ni day ban pan na U Blei ya ki bangila ban ai ka burom sha U Blei. Very good sing. Yeah. Nakabenta ka burom U Blei. Amen. Amen. Tung in ye let lang sha U Blei ka jing duai. Kukupa jingi bahap neng ni ai ngo me ba milong U Blei. Uba janai U Blei uba iohsngew ki jing duai jongi. Hakani kapor atrai ngi wan hakmat jong me banya thu hame atrai Jisu baladangi pet saudong ka perthengi yo ishibon ki jinjar. Henrengi tip atrai Jisu biit bangin wan hakmat jong me kumba wan kahana atrai Jisu biit ngin ya thu hame ki jinjar ki jongi ki jing duna ki jongi atrai Jisu biit bat melong uba kloy ban iohsngew bat ban jubab ki jing duai jongi hikayangi atrai bangin long ki khna ki ba tips ngi ki khna ki ba minat bat ki khna ki ba kenmau ba barok ki ek bangi le ka dei nak benta ka buram ka jong me kini barok apan ha ka kerteng ka ba thiang tam jong utrai jong Jisu Christ. Amen.